Ni penyang siapa ya pi paralok ki parajor sasisen syaki saw ayom. Hakane ke video ini apa ya ka kana syapang. Henry cua bangan sedang siapa like bat share ya kan ke video perken mau ban subscribe ya kan ke channel kenang ba penyo ban baik ya ki kana ki jing tip ki kubor ki jing papai ki bayadai bat ki jing ya like sport kamtam football bonangi ila juga siau ya sibon ki kana ki baka kantai ka chet kala bat penjot iya usinrang ka kana chapang samson bat ka dalilah ka jing chet kala ka dur bahabre ka judit ya holo fanas bat kiwe mantang ya pa ya ka kantai ka badai ka dau ka jing job jong usinrang ha ka jing im jong ki kena lot bat ki kena samlah ka por ka baka ka baki temu ikum baki dai ban yo bai ka por kapaki yomat ya ka jing e samla banungkong ha ka jing im jongki ka jing e ka ba man la uwei pa uwei ubreu ne ka breu kim jula ban kelet henrei pindiat ki bala padan bat baro sirta ya kata ka jing e ka ba kordol tam ha ka jing im jongki henrei kane ka jing e ka banungkong bonsen ka kelalong penban ka jing tim ya ki breu ha ka partai pat ka yalam penban sa ka jing jot kum ka jing man ya ka kiat ha baduk no ya ka jing song kha kena kajing pep school siteng por bat kajing eno ya katong bangidon nakadaw ni kasamla bat bon ki pat ki bangimla ban nyaw hang ni henrei ada fidon ya ka experience baka jing e samla ju phi ka penjot ya phi sngopa comment sa ka ni ka video bat lada pilong ne ka bat donbok ban yo ya ka samla ne usamla ka bawan ra ya ka jing job ha ka jing im jong phi sngow sarong ban ya thulang yang i sapang kata namar pidai ubreu lani kabreu kabadon bok sibon la khaya Luis Suarez haka arfu sautar u kalalang ko jongs nam khat khandai spa prabonyo ka mejo u kadai ka Sandra Suarez bat ukpa ju udai u Rodolfo Suarez baro ki yadon nyungut sipara kumbalong lam ki wei di bawan nakalong ying long sem kabadu Suarez ulamat sibon kijing bat kijing tendu haka jing long kena jong kina kijing kinang ban syu ya habau paju ula eno ya ka kemeju bat yolok daka waipan kumta Suarez ulah ban trai ban kita nado ba udang rit haba udang don kendai snem kereta ban yarap yala ka keme ngangait baro si kata pitip ba Suarez udai urang yala kai ubas niu balada jadu laingut kirang yala kai football ha pedeng madan bat mat ya kijing sia pensitom babon jai bandu yala kai bonsen na kita gidau ki ba ula les niu ha pedeng madan om tangkata let's say sakane ka wei pimpatip ba Suarez ulah heteng da ka kle ya u referee haba udang don khatn reus nem karta haka por ba u yala kai naka national youth club tang naka daw ba u referee wa red card ya u Suarez ulah piang ya kita kijing la jong da ka ba om ba ulah la kita ki tang naka daw ba u wa banjong ba ulong ba u wa banjong wat haba u yala kai persya ya kalau jong berarti kun jong ngai tidak kenal ba Suarez ulah kemteng ka bol da ka keti haka World Cup arajar sipo persya ka kana tang naka daw ba kwa bakari jong ka Uruguay kan syarem lada pai sa ka jingjop jong haka football udah uway na kirang yala kai bat bitam haka ne ka pasnem ka badang susdang mentah banjob ya ka lalika pichichi trophy kumunong tep kol ba buntam halalika haka samoy yala kai arajar kasan arajar khanreo haka lik kabadon arngut kiram ha ka football Messi bat Ronaldo kapan uai Luis Suarez ngin am nyau ludang ne yaki jingjob jong haka football namar kibon palat hanrei nya pai tangkat to kan Italy ban itu syai yaka jing tebit jong haka football Suarez ulah jopteng kum urang yala kai pakan saita mahanadelan haka samoy yala kai arajar kendai arajar sipo menba u yala kai naka ayak ulah job kum urang yala kai pakan saita haka Copa America arajar kadwe ulawan banreu basan bat basau haka jingyakun ban yora yaka Ballon d'Or haka usnem arajar kadwe arajar kasan bat arajar kadreu ulah job kum urang yala kai pakan saita ha England haka samoy yala kai arajar kadlai arajar kasau halendat urang ba ubajob dan katiba kaba kersan bat ai mesim ya ong ka kantin kirustan henrei om judon pat baong ba halendat usenrang ubakla naka jinglong basneu syaka jinglong babha don ka kantai kaba pen kelaya
ka Sofia Balbi kalale ya kita ki kamba baro ar na kabenta usores kabanongkong kala pelong ya uban ban job haka football kabar kala pengelai ka jinglong basni du sya ka jinglong bapa lada pitip ya kita ki kamraba baka Sofia kalale na kabenta usores klem artatin pin kam ya ka Sofia ban ya usores ru Louis Suarez baka Sofia Balbi jelas dang ya jingya ejungki haus nem ar hajar ar haba Suarez udang don katsan nem karta baka Sofia kabala ha ka sipau dari ubenai bakat wei usnem kat kendai spa prapo kendai kadang don kat lai nem karta walau Louis Suarez wan na kalong yeng long sem kabadu baka Sofia Balbi kawan na kalong yeng long sem kabakambit kambiang hanrei kikme kikpajungki kisngo tenat ya kane ka jingya I jungki ka Sofia kadang kam kena banya Suarez hanrei dai maka ka bak ham yo ijingai ka bala ai sem yau ba udai banya la kai ba ban scam ki jingmut jing perkat kenang ba unlong urang ya la kai ba paunam haka football ban yo kat kita ki jingai sem nala ka jong ka bai lase kan pen ya ka men sem jong uno usam lalon leng ba ki jingai sem jong ka Suarez las dang masim kia ya ka football wala uhaban bela artan mensngi badia lekai tang men step pajak min kijing pa donot bar kijing susi kilaban ya Suarez bar ka Sofia haba kikmekik pa ka Sofia kila haban isan osya Spain namar upajong ka ubat trai habang industri ulah syapan ken ri akam no syakatai kari ya kila penya khlat da ka durio ba Atlantic Ocean bar kila ya jingai da kispa bar ki hajal lax kilometers hanrei suwaban isya Spain ka Sofia kala ai sem ya Suarez ba udai ban tresitam maka football namar dai tang kane ka jingya lakai ka ban la ban penya kanduk biang yaki kane ka jingya klan kala pen pai ya ka donol Suarez haba sipor kuasyo ban ya lakai football hanrei haba ukan mawe ki kintinyuka ulas dang biang ban ya lakai tadado ba undai Arab sendonnya kan nasional ka klub jong ban job ya ka European League haka semau ya lakai arajarsan arajaran Rio Mulayo ya kalat ban mi kemat ya lakari haka under 20 World Cup kabalai lakai Kanada haus nam arajaran nyaw aden kan ka World Cup mulayo ya ka offer naka Groningen bat ayak ki klub football Kanadaland naka jingtang dik banyadon marjan bat ka ejo kabaladon ha Europe Suarez ulaya sok bat ka Groningen haus nam arajaran nyaw bat tangkat to kan nepor lasoya uda ka ayak kane ka day kalenti jing kaba Suarez bat ka Sofia kilaman bat ya kane ka jing jungki katip kum ka jing ka ba krautam haka post nam arajar hadu arajar kendai haka ba omdon talasabi omdon rai raidam omdon durio san omdon lomba lomsan kibala ban kang ya ka jing ya jungki Louis Suarez ulaya thau bat ka Sofia Balbi haus nam arajar kendai ban menta kila don laingut ki kun Delfina Benjamin bat Lautaro Suarez haba pai sa kajing dom riang Suarez hamadan ya lekai lesi kadai na kadau kijing jenjar kijing sosat kiba ulamat haka jinglong kena jong bat ubalayo ya ki parolok kiba im haka di kabam bat le ya ki kam sniu kiba Suarez ru ulangop hakipor kijinglong kena jong klem artatin da omdai na kadau jong ka Sofia Louis Suarez omlong kumba ulong mentah kane ka kana kapan iba kumlo ka bai lani ubai gila ban betin nanti ya laki bai saka jing imba job bad baba shua ban penkut ya ka kana ngakwa ban ai mensem ya kiken thai bat kilong kami baka ha kamet yo usenrang yo ka yeng ka sem yo ka snong ka thau bat yo ka ri bat ka jak ben rewi baro ka we ka syong hapi hidai ki badon bor ladap hidon kamon deng baki jing kudimut ki jing yesya ki jing lallade bat ki jing tristom kajing la jong ka delila ban penop ya kat usamson haki jing temu jong ka bat kajing la jong ka tengah Suarez ka Sofia Balbi ban penwandur ya kapani baki kentai ki don ka bor ban la na ka benta usenrang bat jong ka imlang salangi barok ka we ku bela ya piki paralok ki parajor ngakar ya piki senrang ba pin sngewe yo ngakumpen keus kong palat ya ki kentai hakane ka video de tada do beng de sembiang hakawe pat ka video ku bela sibon